ngakit bokit weng ya ki samla ki esu ki balaya ki hakane ka kenti nakabenta ki bubun ki mat ki ba kajela kamat ya ki jing nadu bengilayo ya kajela ka jongi bat nga kentu ru ba kide benlong kita ki bajuat na ba kide ki samla ki ba de benlong kum mangi kita ki riu temen ki bajuat mangi ki riu temen ngi de ki basatar ki ba rang bat ki ba nep bangin nut bangin wan hakini kiran san bat ngi de ki pat bat kadai kata kabanga kwa bangan ai men sim shushu ya ki samla jong ka KSU ba kinang yo kabor kinang yo kading start hakani kading yakhi kaba kani kading yakhi kadai kaba ki kesyan ya ka sarkar ki babun ki pat buhur nganum ong ki pat ba ki babun ki pat buhur ki ba kesyan ya kane ka seng da kading bom song thu da ka baki ong bak kani ka seng ka persya ya ka sarkar henry kani ka seng ngalabut din ba kadai tang kani ka seng ka ba tray borba na ka benta ban kentiu ya kisamla jong ka jela bat kadai kata ka thong jong manla ki sarkar te henry ki sarkar nadu bingila yo ya ka jela jongi kim julong kita ki sarkar ki ba job bat man la ki san snem ki juyai khalem no ki ba khambun hi ki ju khalem no namarba kim juyo ya ka jing ya trailang ya ka jing ya ka shan bat ki pat ba kim juyo ka jing ya selok na ki pat ba bat kata kadai ka ba ki sarkar ki judo bor henry kini ki mat ki ba kani ka ki SU menta ka yakhi kadai ka ba katrai rat ba na ka benta ka sarkar namarba ka sarkar kalong ka batlot bakatas nem kijing harjala kamjurla ban solp haddu kani ka kenti ka shutrai nari namarba ki pat ba kim ju ai ka jing kasyan bat ngadi ban ong ki pat buhur kim ju ai ka jing kasyan namarba wat kita ki nongmi khamat na kita ki menteri sarkaru kim ju shemphang ha ei baka jala jongi kamat ya kijing bat kadai kani ka kenti menta ka baka KSU kala khi win ba kala yo ya kata kajing dan bor kita ki bor ki bawan na bar bat kita ki karkhana ki badan syadjan tiaru ki dei nak benta kajing mentoi ya ki banabar bat kinu kita ki mat ki bakkan ne kaseng kaya khi kadai kaba katray na kabanta ka sarkar baka sarkar kamla banle dan bor na marba kamyo kading kasyan na kipat ba henry da kani kading khi jong ka KSU ka sarkar kadiban sngap jar kadiban aimen sim ba kani ka seng balang kadai bakan pendu bor sismdan yakini ki bor jong ki bawan nabar kita ki bor ka asam ki balakani lut ya ki kamai kaji jong ki samla ki jongi hagane ka periuh nyotret bat kadi kani ka kenti ka ba kini ki samla ki di ban penkut no sisndan ki di ban long ki bajuat ki basatar haddu ban da job ban num kendan din ban num long kita ki ba ja no jar kum ki seng balang sipor ki lakhi shirhem tangkat tukat ni ki la jem no jai ngamla ban ong baki syathiet da kapisa ne baki tlot bor ne baki songthu bakim long ki bajuat henry ngayai keren pat ngayai aimen sim pat ba phin long kita ki ba rang ba ngin yo athiau ya khata ka jing job da ka ba ngi ki pat ba ngi ajing kesyan ya kita ki samla ki ba trai rab ba nakabenta
ban ai bor yak sarkar baka sarkaru kan la bakan sngap jar no ya kan ni ke jing le don bor kita ki beriu ki banabar kam tam ka asam ha ka ba barok khat ha ka jala jongi dei da ka bor ka sarkar asam ka ba ki wan kat ba mon kita ki beriu ki barung ki ba mi ha ka ne ka jala jongi na du ki tu ki karkhana satai sejuai satai sajantia ki dei da ka bor asam ki jing kamai kita ki kali yang ne hari jongi man ma ki than no kandong baro ka dei ka bor ka sarkar asam bat nang ta kita ki beriu wan shong ha ka ne ka jela jongi kabakiwan poi kijat ban riuru kiwan ra beta ki kot asam bat kata kade ke ba ngatip baka sarkar asam kade ke ba le dan bor hadu kata bat mentala da kini ki samla ki yeng ban yakhi persya ya kata kajing le dan bor kita ki banabar ka sarkaru kade bakan ai men sim bat baka sarkaru kan syupet ban kami bania apat ba onum dan kinu kita ki jing yakhi ki ba ya snam dan ni kita ki jing yakhi ki ba kata shushu ya ka kamai ka jongi tang kawai ka ba ai men sim hang ni ka dei ka ba nga kershan rat ba ya ka ki su ba kan ni ka dei ba ni mat sha ya ka ding ka tu ka ni ni la ban mat ya ka ding ram mu khau ni la ban mat ka ding du kinu ki mar henry hadu ba kini ki samla kin yo e gading job banum ai man shu ba kini ki pat jong ka jala asam bakin wan yat man hang ne hari jongi klam dan shu kata kading kan snap ba ki samla jongi kim yo shu ka kam ka jam ketang kata hi kamang stanap man takas ni kamang ayo sngo ya kata kubor ka deba kita ki kali ki bana asam lapan sange hajorabat pat ki kali man bana meghalaya ru lapan sange hajorabat kade ban long kumta kanang ba kita ki nong asam rukin yo ala ka jong ka kamai syata syala jala la jong ngin num tuklar bat mangiru kita ki samla ki jong iru kin yo ala ka jong ka baha bakin kamai halaka jala la jong banum ya kini ya ukhau heneng il syak khlong lut sa astang ka siyang ba snap kat ka bat rai engem long shu bat ka dei tang kata ka bakan ni ka dei ka jing ya khi jong ki SU ka banga da ka syan rat ba ngadei kata ka long kemi ngadei tang ka riu shimet ka bangam jumi hakiran san pat ba ka banga kerentang na kini kiran san ki social media bat ka dei saka kamram jong phi ki samla pan ban share ya ka ne ka video ka ba ngi kita ki long kemi ngi dei ban ai man sim ya ki samla bakin ya khi da ka ba jai kanum poi she hab ya khi hi da ka barat ba hapan i ya ka bor khanang ba ngin la ban yo no ya ka ting chop tang ha kan ni he ka kan ti kala de ban poi sha ka bakut kan ni ki kubre shibun ye phi ki samla ki su bat nang ye long ki ba ye sha bat nang ye sa na ka banta ki pat jong ka jala ba ro ko